Hello perlok borok ngapri sabai pi sa hagana ka channel ada pidang de gubang thamai war khlad ban subscribe bat like video jong ka channel khublei shibun khublei shajar arp khandai tarik Julai arjar pesan mat kyrshan ya ga jing shlei ka bajur ka baderu hapo nong ba Beijing nru thaungut kibru kilayap no nakana ka jingja bat kumba lailak ngut kibru kibala mensaujur bala donru katokan ngut kibala jarngai klampat Parhaga jingjur jong kal ladekut kiding kisik bat kalong sisa kepada isir kai hadu kata kadba ki pulit kidang wati ki bru bedang jarngai hadu mentaru lada pikwa ki khubor keleng ka perthai phila ban subscribe jeng channel khublei shibun ya pi baro kinong page kana ka video in se kandu pat next video